Enyaro badan pindon burong manla kapor. Yaka sacrament bequidam beduan belong lay. Enyaro badan pindon burong manla kapor. Yaka sacrament bequidam beduan belong lay. Enyaro badan pindon burong manla kapor. Yaka sacrament bequidam beduan belong lay. Ka burong ha upab ha kun badamen sim bakui. Kumbakan long hagaman ko kumjumenta barabor jinom la jinom amen. Katrai Jisu. Hagane kapor bakendang. Hagane kapor Baphylla. Nivanshame. Daga berduai. Naga benda ka jingle kampala jame haka jingim mensiam jangi. Haka jing talor jangi. Haka met kabat talor jangi. Haka longi longsem batalor jangi. Kamdame haka nega sni buram janga Maria. Kami janga jing sosi. Jing solem. Ngi karpadia me. Bamen snowlem yangi. Bamen snow sene yangi. Bamen kudup yangi daga jingisene. Kumba ka Maria te soti ka yang hakijat janga dim pana bakoi. Daka ba peit yagi jingmong bakoi jame. Daka ba puson yagi jingmong bakoi jame. Yarap yangi ruben puson yagi jingmong bakoi jame hakane ka kelitma. Kenapa? Naka jingmong bakoi jame. Nginang yo ya ka jingkoi. Ba men pen kantang ya ke jingmong jangka met jangi ya ke jimpang jangke met jangi ya ke pop jangka men siam jangi ya ke jingmong jangka donur jangi ko jisu be i kumba mela pelong ya ke Maria tesuti ke kemi jangka bana kumba mela IT ya ke kemi jame shangi ibai bai ha kene ka sngi buram jangka Maria Janga jing sosi ngi wan shame Jesu menang iara yengi haga jing sosi gi jongi kumba ka Maria te suti kala puson yaga jing shashitam nadu ka por bamala pediang ya ka dim phana halo jame ya ka jing shashitam ha ka met jame ka jim pesa haga jing mu jim prakha jame kala yai sindran yame nadu ka pola ka yame kala don rengkat bat me bat ka snow tu bat ka yamat ka yo ya baharo ka jinglong blade jame akne ke le ma jisu ni aiti hame ya bahar ka jingkar phat lemba ka jing ya side lem janga kami beneng jame ko Maria teisoti ka kami janga jing sosi one ya side naga benda jangi hakane ka por ka bakoi hakane ka por ka bakanda bangin du pio jingi sne halo jangi halor ki mensiam hadim pen koi halor ki nong pop bapli ki bam nang ban light luit na ki pop na ki jimlain basuni baka ba iti abahar ka jingang nur janga parte bat ka ri daga bat ka jilla jangi ngin shimenta shirhem hagane ka jingduai Haga kerteng pa berukun bermensim berkut. Amen. Ukba jungi uba neng kalong bakui kerteng jome. Kanwan kahima jome kanong kamon jome haga kendo kumba neng. To ayang imenta kajimbam jungi kabala kasmi. Batama yangi akirikam jungi. Kumbang irima bekibalas yangi. Badwadalam yangi shaka jimban shoy. Henry Joglayan na kabasniu amen. Kublay kumaria kabada Jingaiei utra gedun pala berkuya pana penginteng bala berkuya so ko jong pau Jesu ko Maria baku yokmi jong blay tudwana banta jongi kinong pop banta palapor jingyap jongi amen. Ngange how blay pa badun bor baro unong thao kabeneng bat ka kendel bat how Jesus Christ ukun mamarwe jongu utrai jongi ya bala pun namen sil bakut ya bala khana kamaria tesuti ubala sha leben ho Pontius Pilatus lasa narpna ya ulaya bala ter ya ulaya sha kibayam hagasni kabalai ulami pa na kibayam Ulakiu shabne ushong shakamon uble pavadan borbaro. Nam down one padman bisharya kiba imbat kibaya.
nganget how men sim bakut ha kabalan Catholic bakut ha kajinga slok kirukut ha kajima yakipo ha kajimi pat kado ha kajing imbam jukut amen kukpa bom jukut ngatarwa hame ya kamet patkasnam kamen sim bajinglong le ukun bi jongmi utrai kan ra jongi uchi su Christ ban ben biang na gabanda ki pop jongi ba jong ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ga jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ga jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ga jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u Toi sne yangi badya ka perthei baro kawe. kupa bom chukut ngatarwa hame ya kamet patkasnam kamen sin bajinglong le kun bi jongme utrai kan ra jongi uchi su Christ ban pen biang na kabanta ki pop jongi ba jong perthei baro kawe namar ga jing sha shi to gordit sa jong toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi to gordit sa jong toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi to gordit sa jong toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi to gordit sa jong toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi to gordit sa jong toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi tom gordit sa chung toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi tom gordit sa chung toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi tom gordit sa chung toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi tom gordit sa chung toi sne yangi badya ka perthei baro kawe namar ga jing sha shi tom gordit sa chung toi sne yangi badya ka perthei baro kawe papa bam jikut ngatarwa hame ya kamet patkasnam kamen sim bajinglong le kun bi jongme utrai kan ra jongi uchi su Christ ban pen biang na kabanda ki pop jongi ba jong perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Namar ka jing sha shi tam ba ko dis sa jongo. toi sne yangi badya ka perthei baro kawe Oppa bam jikut ngatarwa hame ya kamet patkasnam kamen sim bajinglong le ukun bi jongme utrai kan ra jongi uchi su Christ ban pen biang na kabanda ki pop jongi ba jong perthei baro kawe
Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Kukpa bom jukut na Ngatawa tawah me me ya ya kamet kamet berkesan. berkesan. Kamen se bacing long le ukul be jong me. Utrai kan ra jong me uji Yesu Christ. Ban pen biang na benda ki pop jong me. Ba jong ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Namar ka jing sha shitom bakodit sa chung u. Toisne yangi badia kiba pangi bashitom. Koblay bakut, koblay badun bor, koblay beim chunom. Toisne yangi badia kaperthei baro kowe. Koblay bakut, koblay badun bor, koblay beim chunom. Toisne yangi badia kaperthei baro kowe. Koblay bakut, koblay badun bor, koblay beim chunom. Toisne yangi badia kaperthei baro kowe. Kalitani jong ka jing sne jumble ka jubab kalong. Toisne yangi badia kaperthei baro kowe. Toisne yangi badia kaperthei baro kowe. Ko jing sne jumble ka bakursoy na ka shadam pa bom jukut. Toisne yangi badia kaperthei baro kowe. Ka jubab kalong yaro e ka jing krao jong me. Niaro ya ka jing krao jong me. Ko jing sne jumble ka burom ba krao tam. Niaro ya ka jing krao jong me. Ka jubab kalong nga shanya hame. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ka jing maya bom la shimpang. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ka umpoliu bakursoy na ka jing maya jong ka trinity bakut. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ka ba omla ban shimpang da ki brune da ki angel. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ba mi ka jing imbat ka jing kumen. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ka ba kamkor banya ka beneng. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ka talongi kam phala bat ki jing phala baro. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ka ba kantu biya ka perthei baro ko we. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ba wan thia sha ka perthei na ha ka dur ka tin balawan longdo. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ba mi na ka din mong ka donuru jisu. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ba don hapo ka donuru jisu ba dab jing sne kam tam ya kinong pop. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ba don ha ka yukaris bukut. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ha ka ba seng ya ka balang bukut. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ha ka baptisma bukut. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ba penman hok yangi. Nashanya hame. Ko jing sne jumble ba senrana ka jing im jungi. Nashanya hame.
ko jing is ne jing ble ba kudu yang i kam ta mat me ka jing yap nga shanya hame ko jing is ne jing ble ba ayang i ka jing im ban ne junom nga shanya hame ko jing is ne jing ble ba don ring kat ban ngi haman gi ben ta ka jing im jungi nga shanya hame ko jing is ne jing ble ba dai ngi na ka ding du jok nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka akyar ka jing la ka bumot ki nong po pe e do nut nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka jing long ngo ki anel ba ka jing bom shim phang ki riu khut nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka jing bom la shim phang ya ki jing ma ya ble nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka ba se yang i na ki jing jin jar ba ro nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka tlong ka jing suk ba ka jing command jungi nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka ba khot yang i na ka jing suda sha ka jing imba shisha nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka ba kan thu bia ba ro ki mati jong u nga shanya hame ko jing is ne jing ble ko pan singe jong ba ro ki jin thau ble nga shanya hame ko jing is ne jing ble ha ka ba ro ngi yo jing is ne nga shanya hame ko jing is ne jing ble ko jing tingen ma thiang e ki tu ki balang a man sim nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka jing karmen ki tu ki badu jing karmen nga shanya hame ko jing is ne jing ble ka jing ja tha ki tu ki ba shem jin jar nga shanya hame ko jing is ne jing ble ko jing plai na ki klam nga shanya hame ko snamat ko o matu nya ga no jong jisu banlong ka thame ko jing is ne yangi nga shanya hame ko snamat ko o matu nya ga no jong jisu banlong ka thame ko jing is ne yangi nga shanya hame ko snamat ko o matu nya ga no jong jisu banlong ka thame ko jing is ne yangi nga shanya hame Kotrai Jisu ngi shanya hame hakane ka kelitma bamendup yarap yangi hakane ka sngi burom jonga Maria ka kumi jonga jing sonsi ngi wan shame bamendup pentingen yangi haga jing sonsi ki jongi kohimen ko para minda hakane ka por ngi nang duwai naga binda ka jingi sne hala jongi kamda me ya bun na preng jongi ngi don hapadeng babon jait ki jing sonsi Lese don ruki bas nosi na markim roy ha ka jingim mensiam wat hadin ka jing duwai bashirhem pim shim yo I ya ka jing kala nginaiti ya ka ta ka jingeh jongi baro bat ha ka ni ka sngi ngin bat ya ka ti jang ka Maria te soti ngin karphat ya ka Maria te soti yalam yangi sha ukun jamba kumno pilala banyang hakijat jang ka dim phana bakui jongu Jisu ban yo I ya ka jing sha shitom jongu Jisu but palayo ya ka jing tingen ha ka ne ka dur minda kat bangi peit ya Jisu ha ka ne ka sakramen bakui tam ha ka duan kat ba yo I ya Jisu ha ka dur jongu ne upu bali duai shirhem persyam ban yo I ya Jisu mar kumat yo I ya Jisu ha ka dur jongu ble yo I ya Jisu uble uba im ubadang peit iepi udang peit iepi ve pai ve pi ki batia pang pi ki bas ngosi pi ki bas ngo jinja pi ki bas ngop ha ki pop ka we ha din ka we pa lese pi ki ba ngop ha ki pop claim lese pi don jinge ba bun jai ha ki inga sen jumpi IT kita baro da ka ba yeso tilang bat ka Maria teisoti bakan pentengen iegi Bakan yasai nagabinda jongi hau kun jonga hakane ka por bapala jonga jingisene ka por bapala jonga Jingaiei ka miracle hour ayu Jisu unsanang le miracle lembaga jinga side lem jonga Maria teisoti ka kami basnosi jongu bangin pan yaga jingai kerpang lembaga Maria teisoti minta kasni ko himmen ko para nadu ka dono duai pidon bun jait ki jinge ngati bun gi inga sem ki don chinge ba bun chai don gi inga sem bayam sosi kam ju kochu ke jimpang na ki inga sen jompi pidon ki jimpang uwe hadin uwe pat ka we hadin ka we pat ki jing jinjar ba bun chai ki jing sosi ba bun chai ka banang penbe ka we pat ke liang kalastang ben talot le se lemba ki kun jompi lemba ki kun ki sio jompi
lemba ki himen ki para jampi lemba ki kimi ki pa jampi lemba ki marjan marpa jampi pinang yosno ya ka kubar ba penso si api hakane ka lepma nginang duai ba utrai wen snap isne yangi ngin puson ya ka tin nagasam laipo lai to shat kemen ha utrai pi korihok to ya ro ya wu pi ki ba kongu ya wu to ya ro ya utrai da ka duitara to kenut ya wu da ka jingtem shipo sai to ruai I hawu ka jingruai ka batemai to tem snowtenat kat la kat yai naba ka ktin utrai kalong ka bashisha ki kam jang utrai ke bala banshania utrai uit ya ka hok bat ka jingle hok ka parte baro ka dap da ka jingi jang utrai ko himen ko para da ka ba ring jing mut bat chimensiam na ka ne ka ktin na ka sam lai polai ngin pai sha utrai utrai pen kan mau ya ro ya wu pi ki ri hok tangi ri hok tangi ri koi kila ban ya ro kat bang hedang lai luid na ka pop jangi uso jong ga jingkoi kalong ka jingya ro na ga shindur jangi tang ka bangi kongu ya utrai ngila ban ya ro ya utrai ladang ngim kongu ya ga jingi kai jong utrai ngim la satya ban ya ro don bon gi brio kim nang ban ya ro ya utrai namar kim kis no pop hapo jangi kim nang shu ban ya ro ya utrai namar kilong ke batam sne henre ke ba koi jong utrai kin ya ro ya wu ke ba kongu ya utrai kin ya ro ya utrai bat kat bang idang ya ro pindon buram ya utrai kat bang ruai ke jing ruai ka batim mai ka bas notenat utrai unang jubab yangi utrai un pendap yangi da ka jingid utrai un le hok ha ka jingim jangi un le kampala ha ka jingim jangi ha ga ne ka kelep ma kat shaba pidon ko himmen ko para dua ya ro ya utrai haba lada pidon hayeng jompi ki kam light lud lese pi shong hakali ne hakano kano ka jaka ka ba pait ba lese pimla ban ya ro jam henre lada pidon hayeng hasem jompi renka bat ki kun ki ti ki jompi ya ro ya utrai naga penda baro ki jing naga penda baro ki jingur ko ka ba pi opedia kadba nang ya ro ya utrai pelong ki kun be ki ba kongo pelong ki kun ki ba koi pelong ki kun ke badang da ka jinge do trai kane kalong ka lindi ka wa utrai ka dau hangi lemba kane ka sam minda kasni kramba ka baro ka jinge ken pekrad na kama jangi baro utrai un shemde puya ya ka met ka par jangi hapadeng ki jing so si utrai un savan minda kasni ngidon lang bat ka maria teisoti kam kerpang bat ngidang kerpad lemba jangka ba ukun jangka ujisu yau bang yoi minda hagane ka sakramen ba koi tam haga duan un shimti pura ya baro ki jinge ki jimpang ki jing shitam ki jing sausi ki jangi ai utrai unang pen biang yangi kat bang ngidang snow ba dap ram suda kat bang ngidang dap da ki jing sausi suda ai utrai unang krad lendi temai na ga benda jangi ai utrai unang map isune ya baro ki mensiam ha dem pen koi utrai un pen ka la ka ba mot ya ki nampap but kam karpang ya ke bakarni habon ke jingdi hallelujah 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 utrai jesu melongo play jongi ngi kongo ya me ngi kwa balong kam koi ha ke jingim jongi pen ko ya ngi jesu hallelujah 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 ko himen ko para kat banang ruaya roya utrai udang pen ko dia pi udang pelong ya pi ke ba kongo ya udang pelong ya pi ki kon jongo udang pen sula ya pi da ke jingi ka jongo trai ni aiti ya ka met ka par jangi ni aiti ya ka men siam jangi ni aiti ya ka jinglong jangi mena pensla yang ira ka jingi veng lok ta nangi ko jisu ya ka jing so si baro ko maria te isote kame ja ka jing so si yen ha jan yangi yen ha ki inga sen jangi ya rap yangi ban lai loi ban pedian ya bar ka jinge daga bor jung jisu hallelujah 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 ta ko jisu ya ki bapangi basheta ta ya ki badan hapane ke jimpang ka bashir kai ka bajjo ta pen
koi de ki baro menda ko Jesu bentangen ko Jesu karko kardoru ye ki longomi ke ba ap ye kas ni ben ka suk ka sign ye ki kon jangi karku ye ki longomi ke ba arme ko Jesu karku ru ye kullong hapo jangi ben koi ben kia ye ki baro na kano ga jimpa ga jingshita karku ko Jesu ba ka jait ben kin roi parum parre da bon mut ki kon bangindo plan ben pen priang ye ko kubar ba bhajame ko Jesu kumba mela hukum lemba ga tin jame nang roi nang kha ai bar ki longomi ba armet ki nang ye jingar ko karpan ye ki longing long sem bar ki ba pediang ye ki kon kan ba ayu ble ki nang ye jingar ko karha ai minda hallelujah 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 kotrai karko kotrai hallelujah hallelujah Jesus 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 haga kartang jame ko Jesus rengat bat kamaria teiso dingi karpa dia ka bor halu jungi vai minda pendangan ya bar ki kon jame pendangan ye ki bar pen kod ye ki bar tollang ye ki ba kongo ya me hallelujah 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 Jesus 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 la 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 hallelujah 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 kotrai Jesus kener la katti jame halor kini ki kon bar ki ba duai kama jame karko ye ki bar palai lod ye ki naga jinta jinkom janga pop janga jingstunio janga kinyang bara janga neka parte minda kejkiniang covid hapadeng jongi ko Jesu ba yedayengi sumarengi beno ya suit ko Jesu hapadeng jongi na kinga sem jongi naga jimpang ring naga jimpang suit kinang lai luit minda haga kerteng jome Jesu ngeteng idumak ber ni beya parro ko borjong bamen uksuit okre bat napadeng jongi yaga jimpang jingshutam napadeng jongi yaga jingting ga jingko salai ga jingang no napadeng jongi ai boring ko Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to men ko para da ka jingrio play ngin pediang eu Jesu dem ko siu le rio play hakamatu Jesu u Jesu dang yo i ya ka jing le rio play jo bi baro bat pemla ban buria la dena kamachomu khaba pediang iawu da ka jingid utrai un tesse hallo jombi ka jingkarku ka jingkoi jingkia Gerku yangi gerku try gerku yangi gerku try gerku yangi gerku try gerku yangi gerku try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try Jesus, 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 Jesus. In the name of Jesus Christ, Jinom la Jinom, Amen.